Kublai pi baru kini gilong ki kubor bam da kasngi. Karpo arterik ujemang lalong kasngi ka badap da ka jingya kin ada is giant hills adin ba ka public hearing ka bede ba ka proposed street cement plan has nong dai stong kala sha pen thot da ka jingya kin ad apring ki kin hon ki ba prasha ba ki ba kershan ka project. Shah ka nila dan lupa ka jingya prasha ka bajur halor ka project ba ka Meghalaya High Court kam sham la pen sange ya ka hearing. Karkum ki jingya ulum khubor ki seng bhalang ki nong rep ki pait ba ki bajupadan kami ki jakar rep ka than sutnga ba dai stong kilapun pawi ka jing prasha jung ki halor ka project kat badan ru ka we ka kenhun pait ba ka bakersha ni ka shri cement ba ka jing wan ra ka project shakati ka than ha ka jing kulmar ka blami ashteng nanti la kno ba ki rushim ka bu kla wiang ding ni ka we ka trok kit cement ka bala wan ra jing ya kulmar ka ti ka than Hagajuk kapor ka jingelang pinsngo pait ba public hearing kabla pelong da ka Meghalaya State Pollution Control Board MSPCB ru la sha penthun barki officer ba kinong penyat la haban mi no na ka jaka jingelang namar ka jing kulmar kabla nangjur ki board district kila pen khanru ya ka jingya da ka babu bon ki pulit aka than bat khanglat ya ka nu ka jingja ka banang sniu shu shu